te kublai shibe na jong ki baro khai ki parawar ki parariat mai shane shathai ni riwar mi ngi peninsula te em ngahne da kane ka video kung ka kumbong pitbana na pi baro kumje bong kerpan na ka jing krishan ka jong mapi ha ga ba kumbala ji yama pi ba u aktor u ba na kane ka thany u ba pau hiam u ba yama pai bai u ta di aktor barit ha prim juban ksiar te mun ngun ong ba ha ka lai pui tarik jong ne bunai ba shipu sa penji bro naga film driver taxi ke bala agda ne aktor bapunam ka than mai hang ti han nengket gerbar hol berkabor penji longka nadir khat ar baje architect san baje en ke bahinu baje te kumaji krishan ti nakiru imsap jong kariwar mi ngi mai hung ngomong badakane ke kentin na ne ka video bong pan lang ka jing krishan na jong mapi baro ti prawar praviet kumay krishan lang ti na jong iya krishan ti film na kamta ka burom ti jong athay ha ka ba upayu snar bong ang musik bong ang video bong ang film ako ha ka kublai shiben kermen bong ya lang